yang kyrteng U Blei, amen. Thì nghĩa pet menta el nasa. Kamot U Blei bamap a, amen. U Blei bamap a. Ini pai lang ban nga na ka jingruai sam kalanong ka ba khandai po khandai ka dikhat ka ba pra. Mila pai tin yaki. Atrai U Blei jongi milong U Blei bamap yaki. U Blei jongi ulong U Blei ubadap da ka jingmap a, amen. Te compare ka pop ayu ni lale U Blei jongi ula bet ban ma ni tang kaba umla kate bet tang kaba le ben yo mun simba khoi ngan sa ajing kran namar bon ha him tip ya kala benta dengan nom yak le lang yo bulma te bat kaba penyak ya ladi hoi pinam la ban shem ya kita ki de khat bible ba ong ba ya kita ki ba penyak ya ladi om don jing ma henry ni la yo pat ya ka shipa hukum ka ba ong men om penyak ha ba ong men om penyak te la bala penyak om yo la chaban kala ka mot te ka mot umlong te de ka to ka ka benta na ma ba don ki ba kali nga kum do nyim shem la shem ha ka bible ya ka ta khat bible ba ong bala da penyak ya ladi ka ba om don jing ma tamangam yo i ka ta khat mereka te ka to ken ka ba ong men om penyak te sisi bala penyak tem yo jing kala ba mot chote ka mot long ken man penyak ya ladi nama da iki we pop da penyak iki we ru dang yo hi kala kan kala ka mo na men hanai ba penyak ya ladi yo jing ma ka ba ru le chuni ula ban ma ya ka no ru ka pop te lai tang ka ban de ben yo musim ba put bat ka ba penyak ya ladi te tamar ba U Blei jongi ulong U Blei ubadap da ga jing ma ai wat nom shim ka bu pa amen. Wat nang sim ka bupat ban ong ba U Blei jongi teu de U Blei ba map ai. Teu la lengan le pop bed bat ngan satela ka mut pat. Te ka long ka bakla. Te ya ka no ka benta ka ba pilat tip ba bat pilek nang. Kamut U Blei onam syam sngo ba. Hoot la da pidang im ha ka ni ka prothai pi yo hi kala kan kala ka mut rekom kita ki priu ki barat mu kenang bangan le pop beg ngan sakela pat om dan jing sok pum ye kita men hoi pada ki kela ko mo pio hi kela namar ba pidang em hanre ga pidon pidang ta kalenti ba om le namar ba nga te ngam pat la U Blei jongi te U Blei ba ma pe te kam le te hanre ga ba kham snow si kalong ba la da ja kanu ka jing accident pishu hap na drong pishu accident pishu ja kanu but chu yap la ka yap no te ka mo che on point la da pia Bteng ban kala ka mo amen namar kata kam dei yangi bangin shim ka bu U Blei namar ha ka por ba accident lai dan por ban kala ka mo namar ngahi aba de ngalamat teng ha ka ba accident te pre untuk por dala dat nang to sayo asnga wapang nang ta hanre ha ka to ka por ba ja phimte teng hilalap nem hilai saot tariru phimte dala shibet yosnga wapang bali ta tipang dapat are dan dak mong klepte ha to ka por te kalong kum ta hi ka jing accident tengan ai example ka balingkot shaphang ka ba haba U Blei jongi ulong ba map ai da ka bangi kroi ban kala ka ba mod te ha ka no guru ko ngana example balai pidon kam ban wan share ka bible study ba phin tip yiki lat ki lenti ba phin tip yiki jing kai punya namar haki palang kim da don por ban da ai yaki example kum no ba phin ya amen hanre haki bible study ka don ka jing patai punya ba phin sup ha ban ya lenti amen te lada benta pile ya ka no ka pop pat ha pile ya ka ta ka pop pila kala ka bamut ha pila kala ka bamut kamut ka ba pitong atrai tu map yang nga banga ngalakum tu e kapisa jong ita ngalakum tim ita ngalakrum kum krentam ita lani ka no ka benta kamut badai tangkat ta hanre kamut ba isin don no hi ya ka tu amen om dei ka ba
kani ka shintor hanrai ka kamru ka de bantrai lada meno phi jumlin man to phila panap no try wat to shu amen kata ka de kata ka jingkla ka bamut ka bashisha ka ba U Blei jongi ula pan ma ya phi amen mentale se don kino ki priyo ki ba don ni ka jingpang ka jishitom ba kata ka jingpang kamne ka jing tenjo namar ki don ki jingpang ki ba U tenjo kata kaya da ka wai ni nam ya kran ni kata hari ka don ka jingpang ka bala ban khia i phi namar ka pop jong phi amen teles kata ka jingpang ka ba phi mat ka dei namar ka pop ka ba phi phi la le teles phi la yos ngoi ka jing kai ka bala kran de ki shakri ki jong le kilo ong don ka bor hau thalet phi yos ngau ba phi pang phi don ka no ka jingpang panan kam yo thalet kran da ka iktia be ya ka to ka jingpang ngan ong ya phi ka nam phat amen kan nam phat lada phi klem be ya ka ta ka pop ka ba don ha phi amen wan nam mat ba phin chu be ya ka to ka jingpang ko to ka jingpang ru kan phat lada ka dau jong ka to ka jingpang ka de ka ta ka pop ka ba phi jule amen example ki priyo ki bari plan ki rius pa ba hanrei kim don jing sop ka ba kut ru ki snow tho ki haklet cham tu jok ki pang ki shitom ki don ki jing e ki ba bonjat ki la snow tho ki la kwa ban kla ka ba mot bat ha ba ki la kwa ki ha ban brad lot pa ro khai wat ka jan ka ba khong wat tang wi pin ki ha brad lot la da kim brad utu thlen on chong bai ung to ha yen amen kum ta ka jing pang ru la da phem be hi ya ka to ka pop phem brad sin don hi ka bot kan chong bet pat kan pen jin ja ba ye phi amen namar kata phi snow tho ba U Blei jongi long Blei ba ma e te phi ha ban brad chi sin don ya kata ka jing long ba rem ka ba don ha phi te ka do ka jing jin ja ka ba don ha phi duai khmat jong U Blei ka bot U Blei ru un la ban ma ya kata ba kan pen khiat ya kata amen kamot phila panap na ka de ka shintor ma phen ri bhai dui pop ba ka ka jing pang ru na ma phi be ma phi kan chu phet kan nam phet da le ru em han re on da ha phi snow tho ba phi pang phi shitom ba phi duai phi yit ya la de phi lap ru hang ta phi ye no shi sindan kom to hi phin chu yo ka jing ko jing kya klam pat le chin da wai phin yo jing kya man te nge phila snow tho ye ka to ban ta te ye se ye pet nge pet man ta na ka ni ga ju hi ka du khot ka ba bot Yehovah kadosh kamot U Blei ba khot U Blei ba khot ka ni ka khot ka ba khandai ko ong to ban kraw yu trai U Blei juni Batumani ha ulom ba kentang jongu napa utrai U Blei jongi ulong U Blei u ba khot te ala kren pala chapang ka jing khot chapang gi jing ba chapang gi jing le ki ba sniu chapang gi ken thai ki ba auria te re chapang gi chen rang ngam pat ju kren ho wa ni aduna ki chen rang hang ni te han re kan long pat ka jing kur khu ye phi ba phi la ban hi kai ru ya ki wei ki parlok ki jong phi ki bede ki chen rang amen te han re ngam kren lang hi ki ken thai ru te U Blei jongi U Blei bu khot te la da phi ki chen rang ho wa ki ken thai ru la da phi la don ya ka kurim hayeng wat nom long kum ne ngana example da ka bang yo I bhai ka ni ka jing long ki don ki ni ki shin rang ki bala don la ki jong ki kurim ha ki ye ki sem ki jong ki te hre ki don pat ki kan thai ki ba itna e ki o ki snok lam ha banga ti la don kon ru han re ki kan thai ki dang mon ni nga nama balai ki mon ba de ba ki ai pisa ba ki yo pisa ki kan thai ru ki dang mon ba ha ba ki mon ki snok sa rong ki snok law ba ki poi sha ka kam ka ba jakhlia ka kam ka ba jabo ka ba kam ya hap setia kat ba tung ka tin ka jong U Blei bat kerta jong ki dang sau phau san phau dang riu phau snam dang kanu snam ki la yo ka jing pang HIV da ka ba buram te ni ham hi ban hi kai na ba kan long ka jing kur khu te la na phi kwa shisha ba phin yo ya ka ta ka karta ka ba jrong to im khot kum ba U Blei jong yi hi ulong ba khot amen ba phi ham ru
ki jong pi na malada pim hi kai kamot u blei un sapan jing kai na pi ha ben hi kai par lo ki jong pi ki don ha ka to ka benta ki sngo khlau ki tho khlau ba ki la don ki lok ki jong ki ru ki dang yo samla chani chapai na ma bon bha ki ong ka lok te ka samla han rei khlap pat dei ka por ban let na ka ni ka porthai la shu let la ka let na ka ni ka porthai aman te na mar kata pi phim long kum ta han rei pin hi kai sheki wei te kong ba ong ba ngaju pelat ikan ke jing kai ko YouTube te la se yo don ru ki ba pet lang ba ka YouTube la se ki don ya ka ni ka ja jing long te kala ka ba mot kat ba ka por ka dang biak na ba blei jongi ulong blei ba khoi kum tangin em ka jing ka ba khoi ka ba kentang haki ai paro khoi na do ka te ka thale ki jing mo ki jing prakhat na do ka bam ka di na do ki ai baro khoi aman tementa ni ya pet Yehuwa maginiu kamot ublei nong yada ni ya pet sam praku kendai kedekhat kabakat pra praku kendai dekat bakat pra nabakas te jongi kalong utrai bat usin jongi ulang ubakot jong ki Israel ublei jongi ulong ublei nong yada amen ublei jongi ulong ublei nong yada te yakaste laju pendan kam hakapor balet yele ma ba kan yada habala siap da uknam lani da uknam ding lani habaki yakunru ipensya da kato ban yada ya ka jikim ka jongki te laju penan kam ya kasti dei hakapor bele thma te ka thma jongi ki kristan ka ka thma ka bom jukot amen ka thma kristan ka bom jukot lano ru kat bangi dang em ni dan hapdeng ka thma hanre hilong kita ki sipai ki bajot ni ki baran lara ublei jong pi ulong ublei nong yada lada pichakri yo ublei ubashisha ubala eat ye pi ubala tet ye pi daga dor ba kasnam ka jong u kabamot ba ulong ublei nong yada jong pi kamot compare ka thma ayu pi ya lanti phin long bet ki nong jo amen example menta ha ka jing ya lanti ko man la kasni ki priu ki la kren ye pi de ki ten ki bom long lat long tek kumbala sha siap ye pi de unam ding Henry lada pidon ya kan ikasti kejinya da namar ba ublei nong ya da ulong ublei jong pi pim lele amen kita beda kejing it diki pim lele pim dom pim bitar Henry lada pim don ki priu king kan baklai ki tak hendiat lak ki ing ha do jabeng tadi ni senrang ya syok ru ikan thai diki kam duna ki ban ya syok don ki ban ya syok tang ba om da kata Henry senrang le te ban ya syok ru dala kiu kejing bitar Dia syok bet kim selia. Hadre la dala don. Ublei, ubalong ublei nong yada ha ka jingem ka jopi. Kamot bakran kat bakran long kum gitu gibriu ki bayak ki bom lele. Amen. Namari gibriu ki bayak pidale kuno re gitu kim lele. Tena mar kata yin long kita ki bala yap no ya ka do hadre ki ba em do mensim, bat ki ba em do mensim kim lele. Amen. Nama kata to yin don ya ublei nong yada ini pet pat Emmanuel ublei lembat ngi Isaya nyau khat sao namar kata utrai hi ula ai kadak yepi Hakmi ka thesati ka punkhon kan kharu yau khon on khat ru ya ka kyrteng jo u Emmanuel amen Emmanuel kamot ublei lembat ni teng haba pi pang pi tom haba pi chem ka no ka jing e haba pi duai haba pi yok ya ka jubak teng pi sneu kumba uni ublei ula e no ya pi sneu long ma wei pi sneu kumba ublei jubak sho ya ka jing duai ki jong pi Henry ngalong ye pi lada pi dang yai ne hi ban chakri utrai kum ba pi ju chakri
Ushu tenju ya pi tang kat tu kat nepor. Henry onom I nok ya pi Henry ulong rengkat bat pi amen. Namar kata haba ka kyrteng ke jong u kelong U Blei lambat ni. Ti unyai dan rengkat bat pi. Lak no setang lada pi pi lak I no ya u. Ya kata te ngam nak pat ong Henry lada pi dang syakri hi ya u. Kom baju syakri la ne la nang penkiru kata ka jing syakri. Maong ye pi lada U Blei pat jubab I kita jing duai ki jong pi. Shu up ye ka por Henry wat ju ngau. Ba U Blei la I no ye pi wat ju ngau. Ba U Blei kuat ban jubab I ka jing duai ka jong pi Henry udon hi hasnda jong pi. Ushu pet ye pi hado kap no pi don kata ka jing nget bat kata ka jing syania. Ya uni U Blei ubalong rengkat bat pi nado bampat penlong ye pi hado ba pina let no na ka pertai hado ba pina yo banyak syong rengkat batu ha kata keri ke ba ula pen krek na kata ka jong pi na ka banta ka ban sawan ka jing im ka jong pi amen. Ini pa banta el kanun U Blei ubadap de ka jing le ba. Ini pa Exodus kalong ba life sa du khat ba henriu. Bat pula pen pena utrai U Blei uba isen bat uba uba yai sha aslam bat uba kenrei ha ka jing pha bat ha ka jing hisha uba kenrei ha ka jing pha bat ha ka jing hisha U Blei jong ni U Blei uba dap de ka jing le pha amen. Tengiru namar ngilong ki khon ki jong u tengi ha ban khong ye u amen. Ni hap ban long ki bale pha ha ki por barok. Day tang da peace ngau yo jing mentoi kabat pin le ha pin yo jing mentoi shu kabat pin nom le ha shu hadre wat yi kita gibele sniu ye piru tada pi la ban le ha da ka bor le tada pin la ban le ha da ka bor duwai na kam da ka jongki amen. Hadre wat tu le sniu ye ki wat ju tem ye ki na ma bon sien ki brio ki le ha tang yi kita gibele ha Hadre kabai nong kabak kambon piyok lara pile bahai gibele sniu le bahai gile bah piyok kabai nong tekat notam piyok kabai nong lara pile bahai gibele sniu amen. Nama kata ngan ong ye pi ba ngang ade gnong duai haba ngaduai gibre waro ki bangalaju ya kendo anda haba ngam ya kendo shobat ki tapa ngaduai baji ngam juklet hisin bangala duai ki ngaduai motor pi ki customer ki jangai ki bana bendo ngadang duai ngaju duai ye ki dangalak let ngalashu duai kelum te hanrai ngakwa ban ong ye pi ngap ha ani kelong kepadan kam ha ka jing duai ke bang duai ye pi man la kasni ba ki wei ru kaya rap tan lai 4% amen nyo 4% kadai da ka ba piyo sngaw ka jing ka jong U Blei ba da ka ba pile ya kata piyo ya kata ka jing kurku ka ba his 4% nama balai lai 4% piyo nangi kinong duai ki biasa henry barok ka jing kurku pinam yo ka don ka jing ya da nama bangi duai henry nyimla ban ai lot ka jing duai ya ka his 4% amen tenamar kata balai dan kam ban let shiki jing syakri ki ba pi sngaw tho piyo jing kurku pi tip ya ki lat ki lenting ana bang batang tadi kajaka kaba ai pi ke jing kai kaba piang pi hi pi snu tho dala de pi yo jing kurku nang no hang no kaba kido kita ki jaka ki ba pi yo e ka jing kai kaba lada pi snap pi shashkor ba pi le ya kata pi yo kan ya kata ka bentak kaba pi ha yo da kaba pi 3 minute dala deru amen hanrai bon kibriu kinang perkhat batang suduai mani layok beja ka 4% henry kan don bet kajingnya da namar lai 4% ngin duai na kam ta ka jongpi penom let na ka di ka perthai lemda hilaya suk shwa bat U Blei namar ba don kita ginong duai hanre ka ban yo hiya ka jing suk nado nang ni na perthai hap don ka jingnya trailang bat ni kinong duai bat pi kinong sha duai da ka ba pi ngap ya ke ka ba ni ju hikai na ko ka por sha ka por bat ha ba pi pentrai kam ya ke ka ba ni ju hikai pin yo
ya kata jingkurku. Amen. Kamu pisdang ayo kamba. Ngai U Blei, babarabon, parajunga, basusha shat gelap kemta terter mereka balanang syakri utrai, mentau utrai upen kamba. Ba usutan ulapan bentuk Henry. U Blei upen paipat. Amen. Kalau kumta lah syakri utrai, oi hak sedang pinsyak sipon ke jinsyak leben. Henry kan boy kepor kaba usutan uhapan sange bak onam tat no sendon banwan ban penwet ya pi amen. Nomor kata ilong barabor kita kibaya kreilang haki barong khod. Ini penenta el kana kemut U Blei ubabishni. U Blei ubabishni ini pen. Exodus kalenong kabalai pusau kadekat kabakat sau. Adik ni hang ni. Nama men omani yang wipat. U Blei, napa U Blei utrai. Uba kyrteng jong uba kutchen. Repen pet nak Bible English on jealous God. Kabut U Blei uba bishni. Ulang uba kutchen ken. U Blei jongi U Blei uba bishni lada pilabo yano hasuwa jong. Amen. Pilabo yano hasuwa jong kapot U Blei ubishni bat ada U Blei ubishni kamot onnam ayat hi ban chong sok nama pat igini ino ay sul haba bishni yano kim chong sok ada kim yok ban sniu te U Blei jong iru onnam la ban kurku yigini gibreu yiba pelong Blei yano ban yo u amen mau don kabor example ngan ay mentang kajing poi jong pi hakani gajaka lada U Blei Omdei ba uplan ya pi ban poi pinam poi namar ba kam judi ka jingjaran khada men hari ka plan ka jong Blei te laga menta pilastang ken ban syakri utrai te la se ilok jong pi ane hemen jong pi ane ki barlok ane ki megi kpa lada ki khang ya pi yo watam let cho chato ba sulet chato ba komne ba komtai te lada pi ngap ye gitu kata kabat pila ham it ye gitu banyo Blei namar balai namar hang ni nyimsem la hikai ya kaktin ke jong ngi hikai kaktin ke jong U Blei amen balai ban penjan ye pi sho utrai unyo ban kurku ye pi te lada pi patang namar ba hi ben mano hi ko ngo ye kita kabat pila ham it ye lok jong pi lani ki men jong pi lani me jong pi lani ki para marjan ki jong pi pis ngo tho pi yo jingmat ku no ban em ban ya ka ni ka perthai te pis ngo tho pi yo em ka jingane ka bajan ka pi wan sa ka jaka hanrei lada ki don kita ki ba penwet ya pi ba lada pi ru pi pep kata pi la kham ye ki ban yo U Blei bak U Blei on om shem ngo ha dalele ru e nama balai Hishim no ya kajaka kajong U Blei ti ai no ha kita kibreu amen namar kata tangban pensno bha ya kibreu wat jukni ya kajaka kajong U Blei namar U Blei jongi ubishni bha na do men shwa ngaju hikai ba hakasni hi kajong utrai wat jubo program te mano na pedeng jong pi kwa ban oi pilai no kam yap ya da ko we kam yap ka kampang te ya da ko we te wat jubo program bangang sedia kudong ka kambhaya nga bangan khang dukan hisni ya kaba ngan ong ngan selet lasni utrai man bu kanu program man ya te ne banyak kenduk bahayeng ne balada mano ruki ong bermani kenduk ya nga hasi utrai ngor piman kenduk ya nga hasi utrai te shong ji sei hare bangan chu shong bet pi na ka bentaki we pat ki kam te ngamla pangan yang lai no tang balong jing sei te kamot ka ya da ko we te hre ka sni ka jong trai ka de bet paro shi sni ka jong trai bat ladang ni balatip yo trai ni yo kalat ban syakri yo trai nado men step nado men sni hado da met hanrei wat habangi yo ya kalat ni muja man ya let no shane shatai U Blei ubishni upet yang U Blei ubishni nama balai hajagaban ai ka por U Blei nama upan tang hisni ban syakri yo hanrei ya mujana ban let shane shatai ya mujana ban ki parlo hamla
ki parlok pa dia U Blei oh U Blei de usno tho ini ba ye ki nam sno tho ki parlok ki jonga ki nam sno tho ki lawan na jungai ba ne syam bat nga han rei pi happen kren lupa ya ki ba hakas niu trai hi wat jubo program ki kna samlabon ki ya bo program ba dia le det hakas niu trai kalong ka babakla namar bakam dei kasni ke jopi ka khamla ya ki pep traino hisni tangpa wat nam let date hakas ni uturai amen jadi ban kan mau ya kini namar ting ting palat ya U Blei ne dala yo hi ya kasamla ya U Blei labu jadi labu ya kasamla hakmat kalong ka babakla amen pihak ban bo bet ya U Blei hakmat kamande ka kamne kamande ka e ru ya U Blei jadi ban bo bet hakmat namar U Blei jungi U Blei ba bishni ba uthot chenru uthot lada pi menta pi it ya kalok jong pi it ya kasamla ka jong pi lada kito ki penthot ya pi thot te ka no ta U Blei le ba dei hok ro yangi dang dei si samla pat dei hok hado kata dang dei si lok pat dei hok hado kata ko bo Blei dei hok pat met ban man sinor parok ni dei jong u te namar kata to ngin ai kata ka por sha U Blei ka ba dei biang ba to ngin nom ai ya ka jaka ka jong U Blei Yanuru, amen. Bat mentang ini pet Yehua, Ozi, utrai ulong ke bor jonga. Exodus kalau nong ke khasan ke dekat ke baal, khasan dekat baal. Utrai ulong ke bor bat ke jingwai jonga. Pat ulawan long ka jing pen em yang ulong ma U Blei jonga bat ngan pendan buram ya U Blei pa jonga bat ngan yaro ya u jonga utrai ulong kebor jonga hisno tho ni long shisha ki bre ki plan ni dan la ka jong ka jing plan te Henry lada PIT la de how try ubalong ka bor no pi mau kun ai bor ya pi amen na se pi trot ban puli bible pi tang su puli bible pi la samthia pan bor no Blei na do ka do no duwai na malada pi duwai ki e bahan neng Blei u ai ben de ban don ru ke jing prang la se pi la ban duwai pan bor no Blei pin selap ban duwai pim la ban ya lap pan bor no Blei pin la ban ya lap pim la ban ruai pan bor no Blei pin la ban ruai but let's pim pala ban ki ha ki jing bang ki jing lin ki bas new pan bor no U Blei unya rap ya pi let's pi la ade ki ha ka no ka bentang pan bor no U Blei let's pi don e ka por ban chong ha ki jat ki jong trai re pim don por ban chong ki jat ki jong trai pan bor no U Blei namar dot ki balong kum taru ka por dot chi bon tan ba la pa ban chong slam ban utrai pan bor no U Blei la don te ki bada bun kam shishahi tenre don ki ba chupun surwai ka por shani ba chawai chu mujai ki e porokhan te kamot kamlong ka badai harai ni de ban pan bor na U Blei let's say pi don ye ka mensim jo ka jing le rai pan bor na U Blei ba pi long ki ba shlo let's say pi nap ka jing ka jo U Blei ha ka don ka jo pi henry pim do ban plai ka tai ka jo tra pan bor na U Blei te kamot pin la ben na ma U Blei jongi ulong ka bor pitrat palat Henry lada pishu IT no ya la de how try penla bat hakat no ka jing plot ka pitrat chupan bor na U Blei bat U Blei ru on ya rap ya piemen ini pet menta Yehova bashimayam U Blei ulong haki Bteng ini pet jutru nabi kalau nong ka basau ka dekat ka ba lai pukundai don shuken U Blei jongi ulong U Blei ubahagi Bteng kapot ulong barapor ubahakli jongi nomor kata barapor ni hapan penret hakmat jong U amen ni hapan penret hakmat jong U
bat lada pinang ban penret hak mak jong u manong ye pi ba kanom ja ka ru ya pi klem ka jingtip ka jong turai man kanom ja ka ru man ka ru hak ni pertain re kanom ja namar balada udang ibet yang ibangin im hak ni pertai ya ke jing ruai ki jong pi U Blei unsha skor ba namar balai namar u kontrol ma ute Hai ka kani ka surka kala ban le shibon ki hanre kam don bor la da U Blei ailam. Tada U Blei usia. Dei ba U Blei ula dog ula bitari ka jing le pop ka jong ki breu. Nama pikan mau haba U Blei udang man pensa ka perthai umpat man penjot. Te hanre tang namar ka jing duai jong Abraham U Blei ula ban pen ria ya ulot. Nak tu ka jaka man. Te ladakan wan kanu ka jing jaru ladang ilong hi kita gibala jet ki jong pra utrai ula ban buri no yagi hangdo bat ka sarkar kanum don bor namar ketang ma ong yepi wat nam kuslai ki jing bna ha ka perthai ka namar kanta on ha ki breu ki sedang ban kuslai bala jor slap palate kamot kanan sinyo kan jana mar om don jor om don cho ka ru te kanan sinyo kan don henry lada Pisakri hi U Blei ubadan por uba syong haki bneng uba mauhi uba kontrol lada hakapor jaka Old Testament ula besar daka mana bat kiru ki embe hado sau posnam la besai ki daka mana hado daka syarikan hi sapen sange ya ka mana te kat notam yang ngile ngidon hakaya jong jingai ayam ngidon hakaya jong jingai namar kata lada pisakri hi utrai hakarukom ka badai kumpang alahi kay pi nakaway katayo syakaway katayo ngakwa banong ye pi kabat wan ka pi wat kuslay taman puli bible ban ruai ban ko ungu ye ka palahi kay pi nakaway ka por syakaway ka por namar mau dan habneng mau basin Charlotte mau bayo ilot mau ba kontrolot ya kata nginam klap hikenau hakapor ba ikon Israel Kila Bteng pala ya ki sipai Filistia hare play season te play da pertat klam dan kam menele ma namar kata ada ki bre ki ban lesnya ini pi dan kam ban ya kon ya ki play usate da pertat gitu ki no lesnya pi lajot lakot bat magi nginyo ban yo turai man namar kata ngit dan kam ban kuslai pen singo bahayo play lada pila yo ite hakak jeng ke jong play na do ka Old Testament kapto di kamba Naong ye pi wan nam long ku ki kon Israel ki bom ji I kamba tang shuan ka jin jar lai len yarum te presyo hare petse ya ka e ka bom play la le kamba ha ka jing ka jong pi bat mentale undang ye le khampala bani ka ba men shuaru amen ngini pet amen kamot U Blei bayai ne Deuteronomy ka non ka ba nyau ka de khat ka ba khandai Totep namar kata ba utrai uba U Blei jongi ulong U Blei uba yai ne ke uba yai sumare jutang bat ya jenis nei bat kita ki ba ye je u ki ba sumare ke hukum jong u hadu 1000 ka Bteng benriu amen mundur hadu 1000 ka Bteng benriu ka kam ko choi lada hado 1000 ka Bteng benriu U Blei ukular ban le ha ban isin ban kurku yangi takabat kituru gila nang sakri ka kam kocho ka jing isne ka jong trai henre wong kumno wong ba ka jing tempat ya kita ki isi yu amen nomor kata lada ni yai ne ban sakri U Blei ulong ba yai ne ban kurku ka jing ka jong hi amen U Blei ubamla ban yai ne henre U Blei jongi U Blei uba yai ne ya ka ka ba ulak ular ya kata un pendek bet namar U Blei jongi U Blei ubam jutok amen te U Blei wi alam inga bangan penkot no tahang ni ngin saya Bteng dia ka kyrteng jong U Blei dang don hi ka kyrteng jong U Blei kampat kot te man penkot dak we gejit ko khanas nga bha kane gejit ko na kate ka ba jujab ha hapi baro kani gejit ko khana le se ngabong e ha baro don ru ki bom long kunta ma inga Tenre haki babun kani gejit ko khana ai bang kan shon syap ha ka don ru ka jong pi bat phinyai ken mau te la don we breu
Bteng uba unong be merat. Ujus ngo tenat ha ban be merat. Teu diru ulet ban be merat ha ta sni han re uklem yo ru em. Teu la perkat menta kasni te nga ha ban thli na marba. Maklem yo ru em. Te han re jaran khat kum no re long kum ba morning jungi men ha kini ke sni. Pata pasim ka suan her kum no ha kali shi yo kem. Teu tau kubet ru suan kum no uyok kem yu tau kubet. Yok kem yu tau kubet mu thak ta hajar. Wang menta kasni te nganam let thli haji syang ala de ban let thli. Tang bang ala yo yu ni kubet te ngan let no shi ngan shet do yu. Te kapan ya ta halenti lathap yo tau kubet ta pokajar tau kubet uang balai me kem ye nga bat men le ayu ye nga. Te uang an yak no ye me menta kasni ngan shet do ba ba manga bat kun jonga bat kolok jonga. Teu las nguti tau kubet kwak mun yap te rei wong to jat bakal de kasni yang abangan yap no menta kasni te ngan ai me lightly gijingkai lada men ko ngo e gijingkai men long upre upastat harin habot batkan long ru kajingker khuye me teu lo ong to ya tho ingai kita gijing sneng to ong ingai te gijing sneng di ba men sneng inga men hingkai inga teu lo ong kumne lada me yo sneng no kaji tu khana kabaki breu ki thu ye me pat lada mem shem la yo i hi da la ka khat wat nom nget ye kata ulong wat nom nget ye kata te lada me la yo i da ka khmat te sanget han raya ka ba shu ya thu hi te wat nom nget te uang te ya thu sa kata ka ba pat uang no ka ba pat uang ba uang kunum tu galak kelet uang kapani kong uang wat nom uang wat nom nget thala ya ka kapa layak ho te kapa arpat uang ba uang wat nom babe pat ya kata kapa wat nom babe ya lada milakum ayu ada milakum bakla hakanu kajinya lenci kajome lada milakum bakla te uang ba wat nom babe setia te uru ulas ngodai ya kata kajinya thu kajomu te hadinata ula ongken kumne ula ongken te tempat toh jat ba ngalahap hi bangan yak no menta kasni te ngakwa hi banya thu yeme yakwe ka jing thu khana o yakwe ka kajing don jing em ka jonga te uang ba ngadon tu to mau lenai uba kordor ha kata ka de ka balai de ka tu ba benne balai ka de ka tu ka ba wat nom babe hadin ba melale ya kanu ka kam ka ba bakla wat nom babe te ka ba ka de ka ta ka ba uang ngadon yo ta mau lenai uba kordor ha kajing kordor kata kajong ta mau lenai mau dei mau lenai ba rendor tu don ha ko kaskum jonga wong don ha ko kaskum jonga uta mau lenai te henre la da menta kasingan yap no te ya no ngalet pen i manusia ban yo ya utu mau lenai la shu le no te wong la da ben pelat dengan te ngan ai no manga ngan ai no ya me utu mau lenai te niru da kaji kemelu wong tongan pelai la men ai ngo to mon na te ula pelai ula her te jrong de wong me de bobit men ta ra de ong ye me la ram ai ka proof wat nam nge hare me pat me la nge me la pelai ngam don hira to mon na te ula babe da la babe ong long wat nam babe hare shukla ka bangun te ka ji kai leng ba ka di ji khna mar la skam hi kan klet di ji khna ai mu tra la pen kema be nga ti leng ba ka di ji khna kalau ka ji hi kai ya ni te ki kristan ani la hi kai tang ya tang hate la klet mu ka ma su ra hi kai ayu te no ta ka daw lam yo ji kur khu na ma le la hi kai la ngap ha udah ngap ha ka por wong adan lai tli ki ji kai wong to ong udah shash kor ha kamut tang bala shash kor ala on pentre kam lagi babon kim sha pentre kam men sniu try ngadam ai penchai wat ju khat shu da ka ten ba khat haye ba hep ne ko
gong rin na gong naมันตาเราอมยังบ้าครับพี่น้องคุ้มโนกันพี่น้องคุ้มโนน้ำมันกระตานัดโดมันเตะกระสีงเอาอย่างพี่หาบาลาฮิกไก่เป็นตรีกรรมเดี๋ยวพี่โยเอ็กซิงกุร์คูนี่รู้คุณเป็นอุลาดับฮิกไก่ดังชีพังฮีฮันเรลักเล็ดนอกน้ำมันกระตาหาบาลาฮิกไก่วัดจุกเล็ดเตะคันนี้ก็จะฮิกไก่ยังไงกันนอกก็จิงกุร์คูอย่างนี้bangin day bangin long kita kiba klet no yekji hikai kiba koridor namar bonsin yekji hikai kiba koridor ikloi hawan nged hanrai yekji hikai ba koridor pat kim nged tekum no nyo ma yekji ko te dom re yekji sok nyo ban ko kui pilang baro tengini ai ngoi ga chen ka jong try be chungawan ban ai ngoi me bles pa chungi ba ha ding na ma long le ba ha ken ko pa be chunga alut ko buram chme ken ko pa be chunga na ma la ko khu yang ilang baro atrai kana da jingkur khu blai ka jome ken ko pa be chunga man ko khu atrai kre ki ko ki ti ki jome ki ba na ne ja ka ken ko pa be chunga ai ken long atrai kre ki ba sha skol atrai kra ba ki ba pentre kamru ke e ke bala hikai ken ko pa be chunga ba kin nam long ko mune no ba mra atrai kra ba tang shi phang hi atrai kana ulat klet no hi ki ji hi kai ba wan ai ki khon ki jome ki la ai wan che ki jaka ken ko pa ba e chunga na ko we ka por sa we ka por ki la wan che ki jaka na ko we ka por sa we ka por la hi kai ki ane por se ki klet no e ka bala hi kai ken ko pa ba e chunga ane nga duai ken ko pa ba e chunga ha ka ki sni ken ko pa ba e chunga ba shisha ki khon ki jome ken ko pa ba e chunga ki long ki ba la ken ko pa ba e chunga ban pentre kam ye ka e ka bala hi kai atrai na ba ki long atrai na kita ki ba la atrai ka ba di ma ika jingkur khu ka jome ken ko pa ba chunga ba ki ba kloi ru atrai na ban kala ka ba mot atrai na ba ki sno tho atrai na ba ki la bakla atrai na ka jingya dan ti ka jong ki ken ko pa ba chunga shimti ki kur khui ki ken ko pa ba chunga da jingkur khu lai ka jome yolom me ka buram pan kyrteng ka ba khu ka jome jisu hallelujah amen amen tani ro itrai ya ro itrai ya ro itrai ya ro itrai badan kam jing ruai kiwan chana di jaka te makot yaki ba ai ka jing ruai